Ka Indian Meteorological Department IMD Shillong kalapentit bakan sadon ka Jinghap slap ha ki district ki papher jong ka Jylla ha ka apuway terik apu a terik bat apulai terik mentau banai katkum ka jing batai lupa balapha da ka IMD Department kandandru ka jing tit perthat rengkat kal air ka bajur ka bayat ha ka jing state ka bakot live ho hadu 20 km per hour.